Trubor nagaslem jong unongsan Hima. Nongñiah jong kawai ka Trok kabadan yu registration number ML not sao C not sao nyopra. Ya ubalatip kerteng kum unida yu pidakar nakasnong wapung skur East Gent Hills District. Ula klat no hadian baka Trok kaba ulanya kalahap syarian ha kabaka jing jerong jong katai karyan kalong kumba ars pa pun. Kani ka jing hap jong ka Trok kala jia ka khatlai terik uni ubanai hajan ka krem mau jumbun ka bahap ha Mawsynram East Hills District. Ya kamet jong uni da yu pidakar lalap ha ka khat san terik uni ubanai ha ka por kumbai shibaji hadu arbaji. Kat ba yu unong bud ubala men saujur ya ubala tep kerteng kum uno mida ringklem lalap ha ka khat sau tering bat lapin ke dia usha jaka ai jing sumar ban yo ya ka jing sumar ka papaka. Ki nongshong shnong ka wapong skur bat ki nongshong shnong ka Mawsynram kumju ka State Disaster Response Fund kilapan long ka jingwat ya kini kilanot nadu ka khatlai tering.